wan ka hima jongmi long common jongmi ha khando kumba hapning sashi sen pat ni pidyang so bhai phi iwei pe iwei shakene ka program jong ka good news tv kani ka singi utrai ka long ka singi ka bakterpang ha ka ba ka KGP assembly ka rakhe yaka kum commission and evangelism sunday ka balong ka jingpin sapryang pat ka jing yalap ya ka gospel u Jesus Christ ha ka ri ka jongi pat keleng saudong ka prithai Pat na ka benta ka ni don hapedeng jungi ye i pastor Elnong Road iban sa sam ya ka kubor na kaktin ka jong ublay. I pastor Elnong Road i Longru u executive secretary in charge jong ke jiseng samla KGP sinot sep ni. Pat kat ba ngidang penkre iki do not ki jong iban sngap ya kaktin ka jong ublay lingba i pastor ngin yo sngoshwa ya ka jing rai kerpang kaban ai di imis imi yaki kharkongor ublay unkir khu yapi.
Ngi aingu yaw blay namar kani kapor kaba upenyo hangi bangin ya syashkor ya ka kubor ka tin ka jong ublay. Ningkong naka office jong ka KJP sinat sep ngi ai kublay ya pi baro ki bapek bat ngap ya kani ka kubor. Ngi ai kublay kerpangru ya ki presbytery ki district ki balang bat ya baro ki parabangay. Haka kerteng ke jong utrai ba unong pedim ba i jongi u Jesu Christ. Ngi penpauru ka jeng sngongu ya pi baro ki balaai ka jeng kersyan ya baro ki kam mission jong ka KJP snot sep ngi ka jongi. To blayun kerku ya pi ki balaya kersyan met bat mensim na kebenta ki kam mission jong ka sinat un kerku ya pi met bat mensim. Ngidangej skemru bau blay ula kerku ya pi. Hakane ka mission week bat ka mission and evangelism Sunday jong kani ka snem arhajar arpusan. Ka kubor ka bangakwa ban ya puson lembat pi. Hakani kapor kalong na ka gospel ka jong Lukas kalenong ka basaw ka dikhat ka bakhat pra bat khat khandai ka ktin ka jong ublay ka ong kumne umensim utrai hanga na baula pensle yanga ya ka ban yalap ya ka gospel ha ki baduk ulap pha yanga ban penbena ya ka jing pelaj ha ki bala set bendi bat ya ka jing penpej pan ha ki ba matla ban pelaj no ya ki bala ban ka sitam ban penbena ya ka snem ba pediang hun ka jong utrai tungine pendam ho blay agi jing duai ablay ngi aingu yume namar kani kapor kentang ngi aingu ru yume kenran namar me sya yangi bangin ya puson bangin ya sya skor ya ka kubor ka tin ka jong me ngadwai tu isnai ya kaban sya bau mensim ba khu jong me un pen syai un pen sngo thu ya baro ki basngau bat ki basngap ya kani ka kubor ngadwai ru isnai au blay ya kaban plit lem ru ya ki skor ba kan jamen sim jong ki khun jong me baro bakin yo sngaw ya ka sur i ke jong me bat kin sngaw thu ru ya ka jing dawa jong ka kam ha ka jing trai ya ka mission ka jong me to sngaw ya ka jing duai ki jong ni nambakini barok ngi pan kerteng tribe nong penim ba i jong Jesus Christ amen. Kani ka benta jong ka ktin ka jong ublay kaya thu yangi bau Jisu ularung haka sainakok kabadan haka shnong Nazaret bat hapedeng ki paitba ki balyawan haka taka sainakok u Jisu ulashim ya ka jingtho abakhoy bat uda pule naka kitab u Isaya kabaong u mensim utrai u hanga nabaula pensle yanga yakaban yalap yaga gospel haki baduk ulapha yanga ban penbena yaka jeng pelaj haki baset bendi bat yaka jeng penpej bat haki ba matla ban pelaj no yaki balaban kasitam ban penbena yaka snem ba pediang hun kajong utrai. Para bangay bayi haba u Jisu ulapule ya kani ka jingtho ka bakhoy kani ka benta ka theo lani ka mut bau mensim utrai hau Jisu Kristi ban pendep ya ka mission ka jong u hangne ha perthai
Kani ka benta jong ka tin ublay utray Jisu udan ya ka thong bat ka jing thmu. Kata ka thong bat ka jing thmu ka baningkong galong ban pen im ya ka prathai. Ban pen im ya ki briu ha ka ni ka prathai. Ka bamut ru bau trai Jisu udan kata ka thong lani ka jing thmu ba baro ki briu kin om jot le no ai henrai kin yo ya ka jing im bom jiu kot. U Jisu udan ya ka thong bat ka jing thmu bat ka ta ka long ban pen im ya ki briu met bat men sim. Ka thong lani ka jing thmu ka baar ka jong u Jisu ka long ban pen pau ya ka jing i jong u ya ki briu. Kani ka mut ru bau Jisu uda i ya ki briu. Haga gospel ka jong Yohanes ka lanong ka balai ka dukhat ka bakhan riu. Kong na bau blay la i kata ya ka prathai. Kat hadu bau la IT no ya lau jong khun balakham marway. Bau ei ru un om jotshu. Henrai un yo ya ka jing im bom jiu kot. Ka jing thau ka jong u Jisu ka long bau pen pau ya ka jing i jong u ya ki briu shitlup ka prathai. Ka balai ka jing thmu lani ka thong ka bau Jisu udan lani pen pau ka long bau dan ya ka jingkit kli ya ki briu. U Jisu dan ya ka jingkit kli yanga yangi ba ngin im ka jing im ka bahak ban im ka jing im ka bakhoj ban lach na ki jing sya pen sitam. Nang ta ka jing thmu jong uru golong baki briu kin lach na ki jing jinjar na ki jing soasat na ki jing khuslai jong ka jing im. Badai na kata kadaw ule ya ki kamba upen khia ya ki bapang upen pej ya ki bamala upelaj ya ki baban ka sitam. U Jisu udon ru ya ka jing thmu baki briu kin im ka jing im ka badap kerhai hang ni haperthai. Ka jing im ka badan jingkit kli yalade. U Jisu udon ya kata ka thong lani ka jing thmu baki briu kin don ya kata ka jing im ka badan jingkit kli yalade ya ka ying ka sem ya ka imlang salang. U Jisu udon ka jing thmu baki briu bara kin im ka jing im ka badap da ki jingkerku ki jong ublay. Ka jing im ka basuk ka jing im ka bakmen bat ka jing im ka bahun mensim. Nang ta shu u Jisu dan ka thong bat ka jing thmu ka jing ang nuot baki briu bara kin poi syabeneng. Ki briu bara kin poi syabeneng. U Jisu namar kata wong ngam kwa baka weru ka mensim kan jotno henrai kan yo ya ka jing im bam jiu kot. Ka bamut ka jing im bam jiu kot habeneng. Ki para bangait bayi ka KJP sinot sep ngi jongi makaru kayale bat yak saat kat bala ban bot ya kani ka thong bat ka jing thmu ka jong u Jisu kumta ka trei yak ibabon ki kam mission hapo la ka jong ka sinat hapo la ka jong ka jela bat wat syabar ka jelaru.
ki kato kani ki commission bakong san jong kasinat ki bangakwa ban sujer kato kani hakani kepor kawai kadai ka Lower Assam Mission kani ka kentup ya ki lightly ki mission center ka Kauripur Mission Center ka Krokrajhar Mission Center bat Srirampur Mission Center bat hakini ki lightly ki mission ngidon ya ki laingut ki missionary pastor nangta khandai pun riungut ki nong trei ki ba sim jengkit kli ban trei haki mission field ba fair bat komjo ru haki school ki ba ka sinat ka don hangti Lower Assam nangta hapo jong ka sinat lani hapo jong ka jela lejong ki don riu teli ki mission center but hakini ki mission center ki don ki director ki mission worker ki Bible man bat komju uru ki school jongga sinat nang tang gi don shu ya ka urban mission ka batrei lane ka ba penlej jengmut ya ka jengtrei hangne hasor shilong bat ka jengtmu ba kongsan jong ka urban mission kalong ban ya syam ya baro ki jaj benriu ban ai ka jengi selap bat ban penkup bor ya ki briu ban im ka jing im ka badai ngidon ru ya ka New Life De-Addiction Center hamaulai bat kani ka trei ban ya ram ya ki balangop haki jengdi bapen buai bat ka basngau tenat kalong ba kladon sibon na ki khon samla ki bala kerni haki jengdi bapen buai henrai lembaga ni ke jeng trei jong ka sinat lala ya kaban ai haki lane ban ya rap yaki bakin kela ka bamut bat ban im ka jing im ka batmai nang tangi dron ru saka drop in center hakli yaudu bat ka jing theu jong ka ni ka drop in center hang te hakli yaudu kalong ban ya rap yaki badan kam ki bawan seyau syahat nang ta ki nong song yau song han nang ta ki nong kit jengkit bat ki wei bat lengba kani ka drop in center ngiju ya rap kum ka jing ya selak ka jing bu ya ki doktor nang ta bat ngi ai ru ya ki dawai nang ba nginla ya kaban ai ya ka jing ya ram ya ki briu ki ba wan ya kaban wat jing ya ram na kani ka drop in center nang taru ngidan ka jing trei hapedeng ki briu ki ba im ha ka jing khayimet ngisngau diau ban ong ba ka jing khayimet kabangim sngau nut ban keren haki jaka ki ba kentang kumni hanrai kini kila jelai hangne haka jela kajongi bat ngibu yaki counselor yaki nong ya rablam bakini ki briu kin kela bamut kin kela ka jinglong jingim bat ban im ka jingim ka batmai nang tangi dan ya ka counseling center patarim nang ta ki jingtrai mission jongi ki bangi ngitrai haki patok nang ta ngi lej eru ban ai
ya ka counseling lani ka jing ya selok haki brew ki balangat haki jing mlin ki basniu ngidon ka counseling center hademiu ka counseling center ha mau korwat nangta ru ngidon ka jing tray lani ka jing lek ya selok ha ki school ki badon hang ne hasor Shillong kasinot ka donru yaki jaka ri yaki kun swet ka jakari kun swet ka baka sinot ka labu kadai ka S Wellington Children's Home Hanong Pendeng nangtang idonru yaki school naka mentaki briu ki ba don yaki jinglong per hagi dekot met jongki ki para bangai baik kasinot kala ban tray yakini ki kam mission dai lengba ka jing kershan rehemensim jongki babun ka jing kershan jongki presbytery ka jing kershan jongki district ka jing kershan jongki balang bat ki para bangai shimet balang ba jong gini ki kam mission jong kasinot ki dan bon ba ki briu ki balamat ya ki jenggerku ki jong oblay kumta nakaliang jong kasinat ka kerpat ya hilang barok kat ki ba ya sngam kat ki ba ya syashkor ya kani ka kubar ban le lightly ki ki badon kam bat kata kalong ka baningkong ban wan jungo lem dalade yakini ki kam mission jong kasinat ki badon haki jaka lani haki shnong ki baper dakamen sim ka ba snaurit ngi kerpat rit ya pilang bara bada ka jeng wan jongpi ban wan jungo yakini ki jeng tray mission kan ai mensim shibune yaki nong tray bat kerpangru ya kasinat kabaar ka jeng kerpat kabaar kalong ban ken maulem haki jeng duai yaki kam mission baro ki bakasinat kadon ban pendam ken mau yaki nong tray ken mau yaki nong pek nong jungo nong kami ki nong penya yaki ni ki kam mission jong kasinat nangta kabalai ban kershan lem daki jing ai jong pi Kanang baki kam mission kasinat kanang yaj nakabor syakabor kane ka perthai ka ba mangi ngidon lane kane ka por ka ba mangi ngidon kidon sibun kibadon laki jong ki jing ki jing kerdu ki khim khaj jong ka jing im handrai ngi kerpat rit yapi bana pedang ke jing kerdu na pedang ki jing Kim Jong Pi kershan lem ya ka kam ka jong oblay ki kam mission jong kasinat u jisu don ya ka thong bat ka jing thmu ba baro ki briu kin yo ya ka jing im ka badap kerhai oblay un kerkhu ya ka jing sha skor jong pi oblay no kerkhu yaki long ying long sem jong pi un kerku yaki balang hakabama pipi dan ki district ki presbytery bat yaka sinat hi baro kawai tungin ni pendam haublay agi jeng duai ablay ngi aingu yeme namar me penla yaka sinat ban kene ria lagi jong kikti ban tray yaki commission ki ba me melashania mela tenrong
mela IT ha kabalang ha kasinat kajang me bangin pendap atraji subakodor ngi dadwai to isnay yakban kerku ya baro kikam kibakasinat kadan ha kakam mission ngadwai ru isnay yakban kerku ya ki nong kersyan ki bakersyan met bat mensim na kabenta kane kakam kabakentang to kerku ablay yala ki jong ki briu jong me bangin nang la ko kenrat ban ya saibor na kabentaban kersyan ya kakam ka jong me sngau go traya ke jengkhot ke patrit jongi na bagini baro ngi pan kerteng trai ba unang penimba i jongi Jesus Christ amen.